Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai Fibaro kini ilong ki khubor bamta kasni. Katanat Meghalaya Commissionerate Food Safety Kasorka Jilla manlakapor kalju penlong bat jinjurep ya ki dukan di Marbam di Surok haki jakasor jongka Jilla. Menhakash Pautrik Urumpang ki he officer Sorkar kate katanat Assistant Food Commissioner kakong BBS Mukim kalabata i kinong tray banlum jingkeng bat shim kerteng ya baru kinong syong di dukan Surok ban pakwan sya office jongka. Habayok banja keren sya gilat patai kubor la yathu kajing peta na banta banja dai kajing iambat kajing penbek ya kajing di ha Surok haki jaka sor jongka jelah. Kala yathu ban penbiang ya kajing yada ya ka kamai kaji ijong kinong di ha Surok sor bat ban penbek ya kajing di ha Surok bat na kabanta kikam kiba ya dei bat kata ne kiba jarengkat. Katba ka Sorkar Meghalaya kala penlong ika ain kinong di Madan ha Surok Meghalaya kajing yada ya kajing im bat kajing penyat ya kijing di ha Surok ain arajar khatsau kaba ka don kam bantau ya ki kendon jong ka ain kat kum balabu kum ki rules bat ban pentrai kam ya ki kendon jong ka ain bat ki kendon kum kaskim ban betai benya. Hapo katai ka hukum ak balat kedau ban penbek bat yada ya kikam ha Surok kinong di jindi ha ki jakasor jong ka jela kidon kam ban buat kat kum ka kendon ain ban light na kajing ma ya kibriu. Kakong mukim kat kum ka ain kala ban siempor bat namar ka jindon kam kalong ka bakar ki ha kajing long. Menta namar kata na kabenta ban pentri kam ya kani kajing pita arhajar kat khandai jong usnam ban pentri kam ya ka kendon jong ka hapo ka Meghalaya street kinong di jindi kajing yada ya kajing iam bat kajing penyat ya kajing di ha Surok ka ain arhajar kat sau haba benrap ya ka kam jong katai katnat wat ya ka duna briu ka kam katelun namar katnat kaju penlong ya kajing lek jurip bat ka khot kalum kerteng ya baro kin penrung kerteng bantep ya kajing don jong kinong di yathu ka kong mukim. Kadai ka jinglia jong ka department ngikot ikini kini ki FSSAI initiatives hakaba ka department ka penlong ya kini ki camp ki licensing and registration camp te ha kini ka sngi penlong na ka banta jong kini ki street food vendor kadai na ka banta jong ki. But yakini nga kwa ban continue yakini ngi da call ngi da phone namar balay pi tip hi ba ki street food vendors hang ne halong juni ki bon ba ti lada iwei lawan ar lawan kiwan kum tu lada ngim yo jingkhen ka long ka ba e ba ngi bangin register ki namar ba ki staff ngi don tang khendian ti kinum la ki bapli te long ka sap e ken ka sngi jong ki tu ki vendors ki ba wan ro kan sap e tenang takan long ka jing e ro na ka banta jongi bangin ngin register ki ken ha ka jo ko tenang ta ka daw kini ki bawan mentang sngi ki bapi i hang ni ki de ki bangi la ada phone lupa na office kat kum ki number ki ba bat ki kerteng ki ba ka office jongi ka don ya ke information kani ka de ka kam jongi ka ba ngi Juliet na ka por te ki officer baro ki late ban le ya kani ka inspection checking na ka wi ka por ka mga loong ban nang ta pa de ki pi ha ka bi de ka bam ni bon bha ki banta ki ndai tang ye kini ki food street food vendors ne ngi don ki wholesaler ngi don ki retailers ngi don ki nong de do ngi don ki bakery ngi don ki self help group ngi don shibubu ki bobun jat kini ki jat bari ki ba ki jat business ki ba ki le halor ka bam ka di tenang ta ka daw ngong ye pi ba kini ki officer jungi ki haban plan kanu ka sngi kin le chano kanu ka sngi ba kin check chano ya kani ka benta le singa laban ong kumba khandai po 100% ki one bit ban chim ya ka clearance ni tenang ta pade 100% ki don hi ki ba hang tu hang ne le si ki ba like ken ki ba klem one but ya kani ngi julet ban pen kan mau ki ban remain ki adu mentahi ti ya ka ba le si kapor kan sa batay ngi ha ka ba ngin haban shim ban take action as per law
kat kum kanikaan ke jongi ke pangi don mo ti Henry hadu mentahi ti ke don katabat kawi ke bang akwa ban pensngau thu ikipat ba ka digani bahaba pila wan ban bo ik application bapan bapipan ga clearance certificate pinha pade ban register mde ban ong batang ba ngila pila kontak ingi pila ai ngi ka application kata kala biang kampat biang ti kidon kini ki NGO le siela ni ki organization ngala panong kiba organize kum kini ki chat fest tetang ba kilabo ik application hadian nga nakalian jonga ngala reply back ki ba pide ban hapan wan bo ya formal application jong pi tenrei kilaya chakmat ite kum kini ki ekim dekin ban long ta ba kin small tu ba bangila pha application kala bi pide ban pendek kidon ki bakum kini tenrei kidon ki fine ki bangi ay ki bangi fine ni kini ki brio tenang ta pade kababu ni te nganong yepi ba ngidang ay ki ka ngidang continue ban ay ki education ban ay ki ka jing hikai ti ngi ju ay ki ka non compliance notices but kiwe but ngidon ni record jong kito ti rei lada phim ko ngu CCN to RCN ngin I reminder license ngin dang consider tenri nakapor sa kapor kamla panlo but kini ngi don ya ki ngi institute iki case ke mungkin dia tengi lawan hakabe de ba kini ka benta ti nga sarai pide ban song thu ba nakaliang ka food safety kamdei ka food safety ka batuklar ya ka location ya long ban tuklar mengiba syak hang tu bom syak hang tu dei tinrei haba ka food safety ka petang ya ka quality ya ka hygiene and quality mo talai no kitu ki briu ki ba song dukan le si ha jan ka pan khana la ni ha jan ki 80 ya ki nge hoy namar ba kane ka long persak ya ka hygiene te kini ho ke dei ten rei kum ki bobo ni ki street vendor pi i hang ni kam dei ha po ka jing pe jong ka food safety ka location ayu ka nagaliang jong ngi ju ai ki ngi ai ka closure notice kamot haba ka jing khut yang tu kala long kala palat kala long kala wan ra ya ka jing mai ka jing khia jong ki bri ka baba ma ki tu ki dukan ti ka action ka bakar ki ka bangisem ka longpan ai ki ya ka closure notice kata kamot bangi khangi ki ni prohibit ya ka sale jong ki na ka dukan but nang tangi instruct iki baki deban comply ya ki conditions kay da si mentangi syamba ka umbam umdi ka bombiang ni syamba ka jaka site jaka klien ka babutut ka bajabo jaban ka rukom shed nang ta ki don ki nong shed ki bapang ki bam kot ki bam kya bat ki ban le si bat kum ta ter mo ngi small thu ik jeng jabo tikini immediately hingi ay ka closure notice nreipan habangi issue ka closure notice ka longba ngimsha ki bakin de ki yaki tu ki marbam ki hapade ban play ka dukan ban pen bahaya ka dukan ke mde pa ong basi sen bangila ay ka closure notice kamot kimla suban play tikini tre kumno te ka jing tre kan continue tamba ka jing de ngila stop te ka de ka we tenang ta pade habangi kren ne kanila bon tali ki dukan ke ba ngila issue kini ki closure notice but nang ta kidon ru pade katu kat ni teli ki dukan ki ba lalit ni layo ke inspection report ni lalit la kini ki officer jonga lalit inspect ti kidon ki ba hoi ki jabo tang ba kim pada don than ke jing mah du kata ti yakini pade ngi issue ki ya ki improvement notice kata ke improvement notice pade ka long ba ni instruct ki ke ni dabo ki point ke pide ban le gani hapo ka kata sngi lan ni kata por kemudian nang tu pade ka re-inspection kin sa inform ba kini ki officer jong akin re-inspection hadin ba kilala yang re-inspection lada kala biang then kin sa report ni lift no ya katuka ya ni lift no ya kanika ya kan ni weng no ya kanika kajing tha jungi bang ila sha ki bakin continue kum ba kadi ban long tenang ta ha kabidi kabalai ha kabidi ba kani ka point ka long kanike kabaho ni ngayo i lang ba ki social media katu kat ni ki ba ki don ki ba pha sanga hendrei ngong ye pi kawai ba ki pat ba ki dei ban kan mau ba lada ka don kan no ka problem ha ka jing khot ke jing suba ke jing bombet bombiang ka bang ke di lada ki ai social media kan long ka ba yang i bangin yo i namar ba ngibon kamba ti ngaru lada pi ong yang ate ngaru ngam de ka briu ko ba page social media ngam don por ban page social media ti kan long ka ba yang i bangin yo i
lada ngasyo ban take action ki katu kat niru kadaw kalong ba kidon ki well wishes kidon ki paralog jonga ki ba penpa yaitu i slot kenya itu i clip syanga tenga yo i kenya ka ha ko WhatsApp jonga ngayo i ba kalong kum tu then ni take action ten re ban ong i bangin dapat i mangi kata kalong ka ba nginum la nanta ka basa hadin ba kaladon kum kani ha social media tingas nguru ba ka don kam pa de ba nakaliang jong kitu ki ba ka social media ko lani kum mapi nakaliang jong pi ngasim pi in a constructive way bar bon mo kaya ki media piarap ban pen sapriang ki kubor bat ya ki jengkit ki ba don kam ki informations ki ba don kam ki awareness ki ba don kam na ka banta ki pat ba tikan long ru kan baharu lada pin la ban yarap ingi ban ong bahadin maladeb le ikitu ngiladeb shim action kila kini ki beri kila pen